Ka tnat traffic jong ka Nongstoiñ Police mynta ka sngi ka la bthah ïa baroh ki kali tourist ba ki dei ban kyntiew bad pynhap passenger hapoh ka Mandiwat parking lot, ym ban pynhap sha nongbah kumba ju leh baroh shi katta. Bad kane ka long ruh kum shi bynta ban weng ïa ka jingdheng kali hapoh ka sor Nongstoiñ. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor na ka liang jong ki dkhot ka GAC Nongstoiñ Tourist Association, ki la ïathuh ba katei ka jingbthah na ka tnat jong ki pulit traffic kan sdang ban treikam noh naduh lashai ka sngi ka 7 tarik Lber. Kata ban ym shah kyntiew ne pynhap passenger shuh sha nongbah bad ban leh beit hapoh Mandiwat parking lot, kaba don marpyrshah ïa ka skul Anderson Higher Secondary School hapoh ka shnong Oponi Nongstoiñ. Ban kyntiew bad pynhap passenger ka long na ka liang jong traffic, la da batai kumne ïa ngi. Ba naduh mynstep ka long naduh kano kano ka baje ruh kim ong, hynrei naduh 8 baje shaneng kin ym shah shuh ban kyntiew passenger na nongbah. Te naduh 8 baje shaneng ka mut ki la dei ban thep passenger beit napoh Mandiwat parking lot. Bad hadien nangta ha ki por ter ter naduh 8 baje ka mut passenger ruh ym dei ban pynhap sha nongbah, la dei ban pynhap beit ha Mandiwat parking. Bad ban kyntiew ruh ïa ki passenger ba leit sha Shillong lane kiba leit sha shaneng na Nongstoiñ ka mut ba ki hap ban kyntiew lut napoh Mandiwat parking lot. Tang kine ong paidbah, nga kum ki nongïalam ngi kyrpad ba kin ïa kyrshan lang ïa kaei kaba na ka liang jong police traffic ki la pynbeit namar na ka bynta ban pyllait ïa ka jingdheng kali ïa ka sor Nongstoiñ. Te ngi sngew ban kyrpad ruh ïa ki ba kin leh kumta kumba la bthah ban kiew passenger noh napoh Mandiwat parking bad lada ki don kino kino ki mahajon lane ki passenger kiba wanrah tiar na Shillong, te la kyrpad ruh ïa ki ba ki sngewbha ban pynhap beit ïa ki mar ki mata jong ki hapoh Mandiwat parking bad ba kin wad noh da kiwei pat ki jait kali ban rah sha ïew sha hat, kum ki local taxi lane da ki kali lajong. Tang kata hi trai ngan na ka liang jong ka police traffic ki la wan hangne hapoh ka stand ka jong ngi hapoh Mandiwat, ki la pynsngew shaphang ïa kaei kaba ngi kum ki driver lane ki trai kali lane ki nongkamai ïa kaba ngim dei shuh ban leit ban pynhap ïa ki passenger hangtei hapoh nongbah. Namar ka ktah ïa ka jinglong ka jingkhim ha ka ïaid ka ïeng jong kiwei pat ki kali lane kiwei pat ki driver, ki passenger ki private. Te na ka liang jong ki traffic ki la ai jingmut ba ka order ka la wan napoh nalor, nalor DC ba ngin dei ban shim khia ïa kane ka kam. Nang ba kan ym don kano kano ka jingpynwit ha ka leit ka wan na mynta na baroh ki jingdonkam hapoh jong ka thaiñ jong ka West jong ngi bad ki kali naduh ki kali kamai Shillong, Mairang, kine ki Eastern West kiba dei ki local taxi, ki Kynshi, ki Markasa, baroh ki dei ban wan ïeng noh hangne khnang ba kan long ka jingïaid na mynta ban pyntyllun ïa ka kam kan long ba ïaid beit ïaid ryntih. Te na ka liang jong ka police traffic ka la ong ba ngi dei ban shim khia, ngi dei ban sdang noh naduh lashai ka sngi. Te nga kyrpad ïa ki driver baroh ki nongkamai ba ki sngewbha ba kin shim ïa kane ka, ïa kaei kaba ka rai ba ngi la buh khnang ba kin long ka jingïatylli lang ba kan ym don kano kano hadien habud ban ong ba kin mih kine kitai ki jingshah kem ïa ki. Te ngi na ka liang jong ka JAC lane JAC Association baroh kiba don hangne ngin ym don kano kano ka jingkylli namar kine ki driver. Te nga kyrpad ïa baroh ki driver ba phi sngewbha ban phin shim khia kumba kaei ka association lane bad na ka liang ka police department jong ka traffic la pynsngew ha me. Khublei shibun tang kine.